ai di ngam pendem ko try ya di ki ki jomi na mangam long ai ai ngalong ta jing thau ke jomi ko try ring ai go mela thau ngam long jing thau ko ko dor ya ai go mi ko chisu ko dor ba men yo lam ben yo ken ti ru yang ke jan ni kamenta bore yang try sem ni ju ting pla ga jomi omanga ba yang omanga ban kren ring yo snow ba kin pen ba kin yo I ka dor ba I ka sur ke jomi pa ya ai di ba pendem lot ko try ya di ba de ka por baro ki ti ki kan bor ke jomi Jesus Christ no pen em amen de sngongo yo blay hakaba sedang jong jing syakri iba bi alam ye ka jing syakri mo ila ay ka ni ka phang ka jing duai ban ai ngu ila ong ye ka ni tian ba an shu ai ngu ba yo try ai ngu ba de ka juon ru ka ni jing sngon ta hanga ha ka men sim ka jong baro bor nga jupen kan mau ye ni kan tian yong ka phang ni shu ai ngu ba larwan ki jing e ai ngu yo larawan ye ka jing so si ai ngu yo ki ai ba wan ha ka jing jongi ya ai ngu yo nomor balai ilong ki ai bo ai ka jing kali hala de balingin phuslai ki ta ki wan ha ka jing em habangi ilong ki khon ki jong blai habangi ilong ki jing tha ki bo kodor ki jong te balingin phuslai ni don yu ta ba tip na ka benta jongi la rangi la mat ni la shem ba ni la tip bangilong ki khon ki jong blai utei ubalong ukpa jini utep khamha lada ki kme ki pa ha ki perthei ki tep ban besa ban bejek ala ki jong ki khon kan utam bin utei ubala tha bal penong bar ubala ai ka men sem ru bangin long ku mingi long untep khamha na ka banda jongi te kan e ka kentien ka long ka basnu de e maka don ru ka bor habingi ai ngu yo trai habingi ai ngu ngi ro yu ke kan hun du jo ka knyu baka don ka bor ka don ka jing jo habingi nang ban ai ngu yo trai ka jing em ka jongi te hakari ka por mentanu ke kwa ban mon ra e ka ni ka khubor ka ten ka jong blai chi ban ta ban kentu na ban jongi to ngin long ke badak ta ka jing sngu ban ai ngu yo trai ha ki por baro ha ka jing em ka jongi te la ye kren ya ke ni ka ayom ba ka por ba menta ka dai ka por ba ka ayom ke bi rakhila ni ap ye ka ta ka si ka jingwan ka ye ka sngi ka por ka jingwan long briu ka jong jisu ka dai tang ka jingken ma ka jing rakhi ka jongi ba ka jing pan thamai ya ka ta ka donut ka jingmot ka jing parkhat ka jongi ban pediang ka jingwan ka jong jisu ha ka ni ka perthai ya ka ban pen em na ka benta jongi la yo ngol puliru ye ka tem ka jong blai na wasdang na ka gospel ka ku Matias ba ya thu ba la don ka jing thu pa bo on sa kha yo jisu uba ka jingmut jong ka kertang ka jong kolong ban pen em ya ka perthai baru ka wai na mar ngila em ha ka ni ka perthai ngila ngam ha ka pop komta la pha yo khon u jong u jisu ban wan chi ka perthai ban pen em ya kita ken ki bla pop ba ki bla job ki bla rem te ha bingi pat ikin ki ayom ba ka por ki sngi ki menta ni te baru na prang jongi ni te wat ki bompat long ki bompat la pediang yo jisu la nei ki bompat chimna dai ki kristan ki nong pot ki jong kris ki tep pa ni ka ayom ki bi rakhe ka christmas han rai ka ai pa kin ka jisu thu ka jong ki ka jing mot christmas im ba la ban tep e ka ta han rai yu I ka dak ka shen ka ai ka bi le leng ba ka kam ka kti ka jinglong ka jong ki ka pen pau ka pen I hangi ba ki snu thu na em chpang ka ta ka jing mot christmas na pedang jong I hang ni ru ni snu thu na em ni ka ta ka jing mot christmas ni don kam ban snu thu ya ka jing mot christmas ka bishisha ha ka jing em ka jong I kom ki khon ki jong blai na mar shibon ki la perkhat pe ki la mot ba ka ni ka christmas ka dai ka kenja festival ka ba kin yele kemen kin yele snu pha klem da ong klem da jer la hasor ni hanong kendong ni U I la ki jong ki khat kum no ba ki pri ki pen kre ban yele snu ba christmas ban ya bam christmas ban yele kemen christmas ke jing le ka bahar rukom kira le ban pen snu ba ya di haki ayom christmas hare hatu ki snu thu mo ka ai ka jing mo jong ka christmas hatu ki snu thu hare ka ai ka ba ki le ka kam ka kti ka jing long ka jing em ka ki pen pau sha ba ka ta ka pen I thu yangi ba kim shim la snu thu ya ka jing mo christmas hare na preng jongi kom ki ba lakam ba long ki khon ki jong chris ki khon ki jong blai ki bla sios pa ai leng ba jong iron kam man snu thu ken ai ga ka jing mo christmas la ri pen ya kla I ka ni ka kentien christmas ka da arteli chris ka wai bat mas na din la ri ngong chris ni snu thu chris ure u chris u khon u bala sle jong blai bal ini kan pa ini kentien mas
ai ka dengan mas ka buat nadin ka kentien mas ka dai ka balashim la ning la yo na kentien Latin ka bi ki ong ka misa ka ba ka ni ka jumut ka jongka kolong ke la pa ipi go you are sent ka jumut jong ni kentien misa ka ba ka ni ka kentien misa ni la yo na ka ni ka kentien ka ong misyo ka ba ka jumut ka pura jong ka la ding penuan sya ka jing song thu a kentien English is ngot thu ba ka mot mission te ka jingwan ka jong jisu sya ka ni ka perthai kamdai na ka benta ka nu ka jing kamdai na ka benta ka nu ka jing plan ka jongi bengin ni le sngo bha ya la di hang ni perthai rai ka dai ka jing pha ka jong ka jingwan ka jong jisu ka long ka jingwan ka jong bo un wan ra ya ka khubor ba ka jing pha ka jong na ka benta jongi ban trai ya ka kam ka jong ban trai ka kam mission ka ba hi ula hikai ba ula yalam men ba udang don ha ka ni ka perthai la khai sya ka ni ka perthai na ka benta ban wanra ya ka khubor ka jing pen em om tang un wanra ma ui ka jing pen em henry ban khot ru ingi ban pen long ingi kita ki senran balane ban khot ingi bangin long kita ki ban tong bril lane ban khot iki men sim ke kodor sya ka jing pen em ka ba ula pen em na ka benta jongi te ka benta ka bang akwa ban keren lane ban pasyat jingmut ha ka ni ka jamit benta kalong lightly ki point len lightly ki man ka banung kong ni dai ban school tho ka ai ka ni Christmas ila yo jingmut benta ka ai ka ni Christmas leng ba ki ni artly ki kentien ni school tho ba ka Christmas kam dai tang ka jingkha ka jong jisu shi sin ban long bre ha ka ni ka perthai re ka dai ru shi benta haba la khai sya ka ni ka perthai ula wan rengkat ka ta ka bor ka ba la penkop hau ban penlong senran ya ki breu hang ni perthai ban khot ya ki bakin long ki nong bot ki jong bar habangi bot ya hatungin shubot bet kum tu lakun kum balong ki senran dah habau jisu la ki no sya beneng ki tu ki sam lit phai kum li osngo syakri jong trai le yo wan ba penken mau bentan ki sedang lit phai shi ka kam ka barem ka jong ki hatukan no tang kum ta re em ka jingwan ka jong jisu shi ka perthai kalong ban pha ru ban khot ingi ban penlong ru ingi kita ki senran ki jong ban trai ka mission ka jong bat ban wan ra ye ki men sem ki bakodor sya ka jing pen em ka jong Chris ka jingwan ka jong jisu ka point ka ban kong ka bin non kam ban tem kalong ban pha ye ni lane ban penlong ingi bingin trai ya ka mission ka jong ka ri ka jing khot ban trai ya ka mission ka jong ka gospel ka kung Marcus kal nong ka bakhat riu ka khot ka bakhat san ka kran ye kata ka thu ye kata ka ong humno tingin pule ka ula ong ru haki tu leche ka perthai baro bat tu yalap ye ka gospel haki ben riu baro itu ide bentai bau jisu men bau dang dona ka perthai ha bau la hikai ki bir ula khot ru iki bakin leche ka perthai ban yalap ye ka gospel komo ula pen komo ula hikai bakin yalap ya ki benriu ha ka perthai baro mentangi em om shu akaya ka jong khon ka jong jisu bangin ya syam yu la ne bikin ayu asno ka sur ki jing kai ka jong kare mangi ke ngi di nombor ki jong ba ki bangila pediang ya jisu bangila pediang yu bala khai ha ka dono ka jongi om shu bala khai ha ka sam jong gimran ane la khai ha ka dono ka jongi te kom ta ula em hangi ngin trai ken ya kata ka ula phat na ka benta jongi ngin trai ya kata ka hima ka jongu ya ka mission ka jongu habangi priang ya ka Christmas ngile ayu haki por ki men shuang ni dang long kum ki khna e kan ma po bi nang long kum ki khna ni dang sa shani is molai dang sa tim po molai plong ni le jing sang hang tai ha po ketika wei ka yeng mane hang dai ka balang ble iklisya na jule jing sang hang dai ma ki jing long khna iron ki para ki bi ale jing sang lang tingi le jing sang hang dai bar bor ni jule ba hakata ki jing le jing sang jungi ki jing sang na ki no hi kai da la poi ki ne ayom Christmas ji kai ni wan ra ki jing ai so ba ki ai ra belong i beretam ni jura pencil ne ki jan rumal ne kat kemila ki bor ni ra ban ra shi ka yeng mane hang tang ya lom lang pat ni ji ai so ha Christmas nge ki khna ki judle e kan ni la ni wat ki rang baru don ki berang practice ya kan ni ban ai ki jing ai so ba ban ai Christmas mo kum ki banget ki jong ble ni jule ru ki kam isnai la ni ki kam ban yarap ki baduk
hakum kini ayam Christmas ngi julek ban beset iki badok iki ba syam jing ngi ju ai jing rap iki kum ke jing ai Christmas ha bangi pediang ya kan ke Christmas ngi don ru ya kan ke jingmut ban ais ngobha ban ais ngobha sya ki parlo ki parajor ban ais ngobha sya ki bahayeng ki bahasem namar ngi kemen ha kemen sim ke jongi dan reka jingli haka donut ke jongi haka jingmut ke jongi mentapan kalong ba ha bangi pediang ya kan ke Christmas kata kalong bangi pediang ya Jisu ayu ngin ayo ayu bangin ayo kata ka de ka we ka benta ka bangin yo banya keren ka de ka por de ka point ka baar kalong ha bangi pediang ya kan Christmas kumno kin ngin pediang ya ka ba kumno ngin pediang ya ka hatungin pediang kum begini kiriu perthai la niki brio ha ka de ka perthai kile ki pediang ya kan ka Christmas da ka bi ke shat kemen ki shat snob ha ya kan ma ha ki por ki jinglong khna ki ba ngam pat chim la da snow tho ya ka ta ka jing e ka jing panem ka jong trai mpat da snow tho hiro e ka jing mot jong Christmas ka e ka bingile ye just snow tanat ban pet me Christmas so tanat ban pet me Christmas ha ka ta ka jing pet me Christmas ayu le ya tem ye ka jing tem de ki tip de ki kaset nantang ya shat ye kemen na poi ke khat arbajia na lawan ke Christmas ya di syang ya bam ki kek ya le smo ha kum ta kla kut ke Christmas kam don jingmut ai ru kum no ha ba kum ta ha tu Jisu usmo ha mo ita ke jing priang Christmas ke jongi ino met smo ha na mar ka donut ke jongi kam shim long ka ba khut la ning shim la ple ka ta ka donut ka ba shisha ban priang ya Jisu ha ka jing ke jongi na mar nim pat shim la ai jaka ya ka donut ke jongi ban kaya utau Jisu kalong kum hagi por hendai ha ka por bau Jisu la khai u shega ke perthai pio i la khai u hangno la khai u hasam kimra la khai u hasam kimra balai namar om don te ba ai jaka la ni om don ba ai basa ya ka yeng ban khana ka ban ta jo u kala ban long namar ba kim tep ba ulong sim jongi sim namar kim tep ba ulong uta u ba crowd unong pan jong ka perthai kum ta kim syam la pediang ya u dengan ngai bakalong kum ta ha ka jing ka jong iru la da jia ba wan manu kiriu phla ki bangim itu la dingim tep inu pediang ya ki la ni la dingi pediang ru ngin pediang ka jing atatin nginom ai ka ba hatam te ki ha ka tu ko por ka jing khayo ji suru la khayu hasem jong kimra namar om don ka perthai kam syam ai jaka ya u kam syam la ai ya kata ka jaka ba on khayu ha ka jaka ka ba kor ka jaka ka ba biang hare la khayu ha ka sem jung kimrat ila ban perkhat hatu kani ka dei kata renga ong hang ni ka long namar ba kata ka dei ban pendap ya ka jing thmu ka jong blai ka dei ka ban pendap ya ka jing thmu ka balaya thu lupa ha ka tien ka jong blai ba on wan shi kani ka perthai ha ka dor jong ka jing long ret tukum tala khayu ha ka sem jung kimrat la khai u hasam ju kimra ban pen I ya kata ka dak jong ka jing sko red ba ka jing long red ha ka ba ula wan shi ka ne ka perthai om bo on sha shakri le ne om ba ki brikin shakri u henrei ba u on shakri na ka ben ta jong ki ula wan shi ne ka perthai ban pen I ya kata ka jing long red ba ka jing sko red te na ka ben ta jong I hakini ki por ke menta ha ba ngi ken ma ba ngi rakhi ya ka Christmas tongin rakhi da ka donut ka ban snowret da ka donut ka ban penret ya la di ban pentli ya la di ba u mensim jong ublay on yo ban roy ba on yo ban san ha ka donut ka jongi na mar ublay om snow hai ki ba snow hanga ublay om snow hai ki manga ba iki ba snow he snow crow hare u pediang snow ba ya kita ki ba snowret ba ki ba penret ya la di na ma ka tin ka jong ublay ka ong ba yo ta u ba re yo ba penret on pen crow yo ba penret on pen crow yo te ka ei ka ba ngi kum ki Kristan ki bala pediang ba ki bala mat yo Jisu ka jingem te ngin pediang ye ka ni ka Christmas ngin pen thmai ka ni ka Christmas ka donut ka jungi da ka jing snoret ba da ka mensim ka ba penret ya la di ha khmat jong trai te ba trai on yo ban pen crow ya ka jingem ka jungi on yo ban pen crow ya ka kertang ka jongu leng ba ka jingem ka jungi on yo ban pen crow ya ka kerteng ba ka buram ka jung leng ba ka jing ka jongi nang ta ka point ka ba ka benta ka balai ka bang kwa ban kran lani ban bu jing mot akani ka por menta ka long ba hakum ka ni ka Christmas ayung in
ayungin ai shau Jesu ayungin ai shau try ublay jong u Jesu Christ de ko mo aumentan hakapor hakum kini ki por baki ayam Christmas ngi jupan kre ige jing ai sngo ba de henry hakum kini por ya u Jesu ayungin ai ya ga jing ai ga jongi hatungi la ne ban ai ya ka donut ka jongi hatungi la ne ban ai ya ka mensim ka jongi ka jing em ka jongi baro na ka benta ka jong Chris dala ringi pai na ka tin ka jong ublay ka gospel ka kum Matthias kalanong ka baar ka gospel ka kum Matthias kalanong ka baar ka khot ka khat we ka tu ko ka benta ka ba shap pedang ka be tho shama ka jing khai o Jesu ngin siam hang to ba ki real start na rimingi ki wan ra ban dem krop haka jaka ka bala khai o Jesu bat ban walam ru iki jing ai sngo pha na ka benta ka jong kila walam bat kila law gi song gi jong ki ban ai ka jing ai sngo pha habala kha ya o Jesu ha ka jing em ka jong ha ka jing em ha ki sngi gi jong i menta la da don manu ki ba kha ki ba yo iki klong thma gi ngi sem ha ba ngi lek ban visile jungo iki i julit ai gi jing ai sngo pha ngi ai gi sop ti le ngi ai gi jing ai ka ba ngi sngo ka men sim jing gi sngo te yo Jesu ayungi don ban ai hakani ka snem ka menta ha bi kin mau ya ka ta jingwan long briu ka jong Jesu shakani ka perthai la ni pai ka kum ka tu gospel ka bang ka do ka lenong ka ba ar ka khot ka ba khat we yen yu i ba ki ni ki real start ki wan ra i ki lai ka li jing ai so ba ka banang kong ki ai ka ksia ka banang kong ka jing ai so ba ka bi ki ai ka ri ka ksia ka ba bot nang ta ki ai sai ka jing eu bi bar ka balai ki ai sai ka merde ki ai ka merru te ka ai ka jing mot ba kini ki real start ki wan ra kini ki lai te li ki jing ai ka banang kong ki wan ai ya ka ksiar ka ni ka ksiar ka symbolize la ni ka kit jing mot la ni ka de ka dat jong mo la ni i perkhat ka ksiar ka de ka ba kordor ba do ta mo ka ni ka ksiar ka don ya ka dor ka ba kordor ba ka ba ka thoi ka jing mot jong ka jing long sem haba kini ki real start ari mingi haba kilawan ban jingo bat kilawan ai ka jing ai sngo bha ge jongki yo Jesu ka balong ka ksia ka dak jong ka jing long sem ka ban pen pau ba u Jesu wan sikani ka perthai om ban long breu kumangi henrei bo long us im u ba kra bo u long ma u nong sen shar jong ka perthai ba long ma uba don bor uban pen kala ya ka perthai na ka pop shaka jing pen ma shaka jing sils pa a de la khai u ba long us im ding la yo ban rai gi jing rai menne la yo ban rai do udai us im la shisha udai us im udai utrai udai u Jesu us im gis im ba utrai gi trai la khai u shaka de ka perthai kini ki real start na rimingi kelawan ra ya gari ksiar kablong kadak jong ka jing long im ka mo ba u Jesu wan sik ne perthai bo on long us im uban sen shar bat uban bishar ya uwei hapo jong ka perthai nang ta ka di ka ba ar ka jing ai ngo ba ka ba kini ki real start na rimingi ki wan ra e ka jing ai ka ba ka jing ubi habi ong ka jing ubi in sung thu ka ka basma thiang bar ka basma bang ka ba pen longi bingin snu tanat bingin sma bat bingin don hajan jong ta la dengi krani ka opposite ka mar persha jong ka jing ubi pat ka ka jing tung ka ba uwei ubri onom snu tanat ban shong hang ta haba don ka jing tung te ka ni ka jing wan ka jong Jesu sha ka perthai ka jing wan long breu ka jong Jesu sha ka perthai kalong banuan ra ya ka jing ubi pat syak ya ka ni ka perthai ka bala dap bat ka bala shilai da ka pop ka balong ka jing tung ka pop ka la dap ba ka la shilai ha ka ni ka perthai lapen ijli ka bala pen lapen sma tung ya ka ni ka perthai da ka pop ka ba ubriu ubadan haka ulale dan re ha pedang jung ka pop ubele shim la man ba ki mensing ka ba kor ki shu jap ba ki shu yap no hangata kom ta uwan ban phong ya ka dur briu ban kup ya ka jinglong briu ban wan shi ka perthai ban pen kala ya ka ta ka perthai ka ba pop sha ka perthai ka ba dap da ka jing sil spa ba ka jing ia ha kita ki ba pediang bat ki ba
shem bagi ba priang bagi ba shem ya kata ka jing pen em ka jong u te kani ka jing ubi ka de ka dak jong ka jing pen em ka ba u jisu u wan che ka de per thai ban pen em ya u pen riu na ki pop la ri pet na ka shithi pol ka shithi ka ba ar ka jong pol chi ki nong koren ka le nong ka ba ar ka de khot ka ba khat san den puli ka ta ka benta ka le nong ka ba ar ka de khot ka ba khat san na bangi long ka jing ubi u kres ya u blai ha kita ki bala pen em bat ha kita ki ba da jot no na bangi long ka jing ubi u kres ya u blai ni long ka jing ubi u kres ya u blai ha kita ya ki bala pen em au jisu wan chi kene per thai wan ya ka ban pen em ya kita ki ba pop ban pen em ya kita ki bla jot bek bla rem bangin yo khoi bangin yo long ki bla khoi pat bangin yo long ki ba ubi pat na kata ka bla tung ka jongi te ka jingwan ka jong jisu sha ka ni ka per thai ki real start ki on ra ya ka jing ice no bha ki ba don jing mo chi bon bat ka balai ka long ki wan ra ki ai ba ki terwa ya ka jing ai ka ba dei ka mir ka ni ka mir ka dei ka jing sle ka ba ki jiu ki ju penan gam ban sle ya ka met jong ki bro ki bla yam kana ba kan lat na ka jing tung ka dei ka jing sle ko om pyang ka ba don ka jing sma ubi dei lap bo ya ka ni ka lawan ra ya ka ni ka mir kum ka we na ka jing ai ban ai ya u jisu ka balong ka dak jong kata ka jing yap pat ka jing sha shi tom ka ba u jisu u wan shi ka ni per thai om man shu kha bat ban long breu kum ki wei ki long hare ban pendap ya kata ka mission ka ba u blai u la pha e u bala ong e u khilet shi ka per thai telap ban pendap ya kata ka mission ka ba u blai u la pha kata ka long ban sius pa ban pen em ya ka ni ka per thai kum bala bo ya ka kerteng ga jong ka ba kit jing mut ban pen em ya ka per thai te u wan shi ka ni ka per thai la khai u ha ka dor jong breu ban pendap ya ka ni ka mission kata ka long ban kit ya ka pop ka jong u breu u bangila le ya ka henry u jisu ula ba ya ka pop ka jongi ka pop ka ba red la ka pop ka ba crow om shum la nyo henry ka de ka pop ka ba pen ya khlat ya ka jinga dai ka jongi ba du blai dai lang ba ka jingwan ka jong jisu ula ba la kit no ya ka pop ka jongi ula sha shi tom na mar ki pop ki jonga ba ka jong phi ba la sha ya ru halo jung ka ding khna ban ban map no ki pop ki jongi de ka ni ka mir ka dai ka ta ka dak jong ka jing sha shi tom ba ka jing yap ka ba u jisu un pendap ya ka jingwan ka jong u ha ka ni ka per thai kini ki dai ki jing ai ki ba ki real start ki walam ya ka ban ai ya u jisu ha ka tu ko por ka ba khai u te ha ka ni ka por ka ya ka jongi ko menta ka ba ni lai em ha ka ya ka jong men se mo ko jong play ayu ni don ban ai ka donut ka wa kum nu ni don man ai ya u jisu tegen puson ba ngin bo ike jingli haladi ayu ni don ban ai ya u jisu haba ulawan shi ka ni per thai ban pen em na ka benta jongi haba ulawan shi ka ni ka per thai ya ka ban kop ya ka jinglong do bat ban ba no ki pop ki jongi baro ban penlong yangi ki bala iutung ban penlong yangi ki bala ngam ki bala jelap ha ka pop ki bala iutung ka bala isi de ki wei pat ban penlong pat yangi kita ki ba bet ban long ki ba iubi ban penlong pat yangi kita ki ba bet begin yo ya ka hima ki benang 16 pat te ayungin ai na ka banta jong ayungin ai ka donut ka ba kum nungin ai hakum ka ni ka Christmas ya kwa ban bu ya ka ta ha ka donut ka jongi ban puson haladi shimet ka ba kum no ka Christmas ka ba ngangan rakhi ka ba kum no ka Christmas ka ba ngan ai ha ka ni ka snem ka menta ya u jisu ila ban perkhat haladi ya ka ila ban plan haladi ka ba kum no ngin rakhi ha ka tu ka ski ke ai ge jing ya le kai mau kum ha ki jing seng samla ha ki balang yo phe ki judon ki jing le kai Christmas ki judon ke ka ki advance Christmas ki ju penlong ki jing le kai ki jing rwai ka ba kum no ngin le na ka benta ga jong Chris but na ka ni ka snem ka benta ha ba ong Christmas ka jing kha ka jong jisu hatungi don em ka ta ka jaka ka bangin ai jaka bo on khai u ha ka donut ka jongi
hatungi don em kata ka donut kabatli kaban pediang ban kai ujisu nengi longkum hakapor ke ban shwa ka ba lawan ujisu henrei om shim la yo jaka ka donut ka jongi kam shim la ple ban kai u ha ka donut ka jongi dan rei tu ngin yo ban shim ya kane ka benta ban bo jimot ban pen thamai ya la di bangin ong ngan pediang yo ujisu ha ka ni ka sedam ka tangan pediang yo ujisu ban ka ha ka donut ka jonga ban ka ha ka ben sim ka jonga kanang bo yo ban san ha ka ben sim bat dengan la ban trei ban le ya kata ka e ka bola pha ha bala kha ha ka donut ka jongi ngenum shu penlang ni ngenum shu bo ngenum shu kam man ong ngare yu kon jong blei ngare yu kon jong jisu bala kha nga la pen baptis nga la ni la pediang nga bang long kon jong blei ha tu kan syukut kum ta em ka dai ni pat bengin ko ha bangin la pediang ni kata ka jing kha ya u Jisu ha ka donu ka jongi ngin ko ngu pat ke nya kata ka jing mut ka ba ong ban pha ya u sha ka ni ka pathai ban khot ingi ban trei ka mission te ha ka ni por menta ka dai ka benta ka jongi ken ba ni la long ki ki nong bor ki jong ban trei ka mission ka jong ban pendap ya kata ka jing khot ka jong namar ba la pha ingi la khot ingi bengi long ki senran ki jong bat la ai hingi ka ni ka command ni ka order bangin let ka perthai ban ya lap ka gospel bat ban pen em ya ki men sim ki ba kodor nge tu bleni yo ban ker khuleng ba ini kubor ibalang ko ka ni ka klip mat ka menta tu bleni yo ban ker khu ya ka men sim ba ka donut ka jung iwei bangin don ya ka donut ka ba thrang ka ba sliang ya ka jingkha ka ya u Jisu ha ka donut ka jungi da ka ta ka jingkha ka ba kut jimot banongan ko ngu ban trei habala kayu Jisu ha ka donut ngan ko ngu ban trei ya ka ta ka mission ka jong ka jingpha ka jong ka ba ong ban trei ban yalap ya ki men sim ke ba kodor ban wanra ban yarap iki sha ka jing pen em ka jong ban yarap iki ban bikin wan sha ka jat jong ding phna ka jong Jisu namar u Jisu u wan si ka ka perthai namar kwa ba ka weiru ka men sim kan jot no ukwa ba baro ka men sim ka ba kodor ka ba ula bo ula ai kiri yo ban ya don rengkat lembadu ha kata ka singi ka ba khaddu te kum taru ula bo hangi ka ni ka order ka command bangi dai ban ya lap ya ka gospel bangi dai ban pen em ki men sim ki ba kodor khnang ba baro uwei un yo e kata ka jing penem bat ni yo ban don rengkat lembadu ha kata ka singi ka bangi ha kata ka singi ka ba kot ka jiat lenti ka jongi hang ni perthai blai un yo ban ya rap un yo ban ai borengi dengan yo ikri Christmas ka badap da ka bor ka Christmas ka badap da ka jingpen ko bor ka jong trai bingila ban le ya kata ka ek ba Jisu ula pha na ka benta jongi blai yo ban ker khu na ka benta jongi leng ba jongi khu bor ibelang ko ekri ka janmin bar hashwami yo ban syong to yo ban duai ge ka ben ya ka jing duai ko mangala ong hang leng jongi ka por dongin yo ban pediang ni Christmas ka badap ka bor ding yo ban duai pen kentang ya la di report rong try pen ko bor ai boringa bangan la ban pediang ni Christmas ka ba dap ka bor ban trei ban pendap ya kata ka jingkhot ka jome ban trei ka mission ka jome ding yo ban duai ban pan bor na try ka ni jan mi try just so you you want the mungkin kau itu cuma kita sih, saya cuma kita. Ya ayu, uji semua.